Perlok baik menta sajisin nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog te nga kuat baning keren kat tu kat ne kumbala ong u kan rek sang ma ba kane ka jimpang HIV sani sapo jela meklia jengi kala kham bun baha menta te nga kuat baning keren kat tu kat ne ya gitu ki kan thei ki ba sha iya sapo khandai lat Mo, kaiga bapelong ya pi ban jet ya kene ka kam. Te sau jinjar te taman lek belaru kentaru arhajar te habban si hab mi kan ka jing belabar ko yang ni ban pendap ba mi ki khun. pi ong ngi dingi tre ha ka ying kiruspa sikenta ar kenta ha we ka ying yo tang ar hajar kam tu te pi ong ar hajar pheli yo pheli ben kemen ken ar hajar te ngi le wat ngi senrang ro mentang ngi bela mistri ngi bela license pau so spa san spa chis ngi shit tayo ngi bela lai hajar tengkang yo perkatang ata lai hajar tengkang yo namar bagani ke jingle jung PM kan thai gitu beya itu sepo PV gitu ki pa dimet hang tu dera kata ka jingjinjar pi kwa ban kamai ya kata ka kamai suk ban kamyo pisa kambun namle lele da biang le konstumar le ha ka shimit te phila ya yo ban kamai da ki sipo ar pho hajar By school by a by yang maroi Long ka kam bela ka pi bela ma cha pi bela anu no. hola bela kami yang so imrapat. Ke kumno pat pi poi sha kene ka kam. Mano ba ya So nang tu ngalek la kalek himaroi. Pi le isha ke jaka ka ki juyang kini ki perlok ki jong pi. Tagi customer hatu pi panne me jing singan ne pi pe durne ma par pi jet ki customer. Ho nya pai dur. De kumno ka long ka yo ka hat pat pi kamai kumno pat. Subyang hi kamai malata. Shibanai ka no pi kamai. Akata ta mang kai ram tupra. Mungkin ma pi pelut jinglut ko long malagas ngi ya. Biang customer malagas ngi ne kumno ne. Da dan kapor. Thatu na yeng ga jong pi pat pi tep pa pi le ikni ka kam. Na yang tam tupra. Piong be pi le bela. Adukan no beje ka kam ka pa pia. Pendap pa de ka kam. Dan balik kalau beji itu. Pi. Cũng là nghề em đi chulong bật cũng đi hết mà bà nghề lệch bala mình si nghề lệch bala ta cũng tu đam mê nghề chulek tăng ban yo jing rap mo ban pendap hayang ba jing duna bro kabayeng kabay school kun kabay ete ndai ba ong bangin ndai ba ngi ong ba kajing yo bun hadu kata ndai kajing dap tengila hi bandap namar ngila yo kat jing pan jongi kajing dan kam jongi kumbala mi aku tu kubor barok philai tip lut ya gani ga kubor khandai lat te genong pe ru ya khambun ba hagi news te bunsin hi gitu kan thei ki ong ngi te ngi la jenjar palan namar bok pa jingim don shu ki khon ki ti ki babun ngim la shu ban psa na ta ga daw ngim bang se ban le ya gani ga kam ki ong te kata te ha jing singo jinga te ga la baklas ba palan namar babun bahai ni kan thei man tai gini bakit khonre ki bom don shu pa ki tre ya ko hok ki blada ko hok ki tre shitom ha ing gerus pa kum na ki kane ke jing le jong PM ki khun samla khasi ki jongi ki long kami khasi ki jongi ki ba ya itu kam pi baju ya tu kam phim le ran re ban saja khun da tu ga jai kam ga jong pi long kum bala bi ya ki khun jong pi ru jadi kin thei bas 2M ki le ran te ban aja khun na tu ga jing kamai si kamai sang ga jong pi klam kamai ra da ga hok pi kamai si pi kamai sang pi ban bam me ki khun ti jong pi hani sha phim der man lek am tu ada pi duk kat no ru ha ba pi tre be ya ta ga hok ga jong pi uble umji no ra yangi umji no ro ble uyo ilut te ka e bangi tre ka e bangi kita wal dangi don tang katu kat ne ka pisa tangkaru uble ula ban pentingan ya kata ga jing kwa ya kata ga jing trang ga jongi ya kata ga jing sliang jingi ula ban pentingan umji no ro ble ki ong bangi duk pelat bangi mla shu ban psa ya ki khun ki ti jongi namar ba nadu ko baying nadu ko bay school pi ong hang tu pi lai kren pi lai plang tu te wal da pi ong hadu ka taru nga ngam ngai re ya kata ga jing kren ga jong pi
te barok kibriu kim ju im na kata kamai met ya kata ke dimet ke jongpi hajar lai hajar kibriu kim ju im re ya kata barok kini beduk ki babun bang ne perthai ki babun bang ne bojala mekla jingi beduk kiba kit khon re kiba bom don kepasyo yeng kamno ki la ban pesaja khun ki bela kat bayo si hajar hajar kumno ki la habagi tre ya ka hok em ublem ji inora namar bagatu ke jing ong ke jong pi de ba pi jinjar haying asem de ba pi bun kita khun kiti katu em kade kata ke jing kwa jing pi ban kamai suk pi ong ngi dingi tre ha ka ying kiruspa sikenta ar kanta ha ga ying yo tang ar hajar kam tu te pi ong ar hajar pheli yo pheli ban kemen ken ar hajar te ngile wat ngi senrang ro mentang ngi bela mistri ngi bela license pau so spa san spa chis ngi shit tayo ngi bela lai hajar tengkang yo perkatang ata lai hajar tengkang yo wal dau tau kpa jing pi udon kenaru haba de usyau to u briu beduk u batri bela ko mangi te u tau kpa jing pi ro dodon kenaru u bela lai hajar sawajar steyawi te namar bagani ke jingle jing PM kan thai gitu bayaj tu sport PV gitu ki pa dimet hang tu dera kata ka jingjin jar pi kwa ban kamai ya kata ka kamai suk namar ba kane ke jingle jing pi kane ka pen klemran nadu ki bahaying hasem jing pi nadu ki khun ki jing pi nadu ki heman ki para ki jing pi ka pen klemran shisha ka pen ran shisha haba pi kamai kum tu haba pi kamai kum tu da tu ba pi dimet si hajar ar hajar lai hajar saw hajar we ukon stumar pi le ya ketu watang ban pesai te khun ro las ngel ran pi da ka ba kamai kum ketu pi ai jai khun te ngat ngel ran pi le ran pi ban ai jai khun da kamai kum ketu te yo kin bam ka tu ga jab pi kamai kum tu yo bi gi khun ro ken sabit kum tu ga jinglong ji phim longar pi daong kum no ro habangi duk shisha em kham lai bangi treshitom kham lai bangi treshitom dang yo arajar ne lai hajar jismiru kat no ka jing hun ka daga mensim ka jongi ka pisa ka dontang lai sau santali ko sen sparu ka mensim jingi ka dap ka slei ka sing hun hajrut namar balai namar bangel tre da ka taga ep la jong la tre na ka taga ep la jong pi dang tu pi akwa abane ka mai suk ba pi ong khamla ka ni ka kam ba kham yo bun pisa ba tele da bun le konstumar le te la ban yo chipo hajar ka simit ro kam ta kan namar pa ni jingle jing pi ka pen sniu te ya bro ka jela me clear jingi kani bro em kam de na ta ka jingi no shinrang kani em ka de na ta ka jinglong jong kan thai ba kam tip shu ban prakhat ban le ran ya ka ta ka ying ka sem ya ka ta kur ka jat ka jongka kane bro ka de ka jingle ka jongka kane bro ka de ka jingkwa ban kamai suk ka jongka kane bro ka de ka ta ka jingkwa pisa shibun ban kamai klem da joms em kata